Ka seng Hynñiewtrep National Youth Front, hynne ka step jong ka 9 tarik u Nailur 2023, ka la lap ïa kawei ka dur blei thaw ha jrongdur jong ka ophis DTO, kaba la shna bad ker da ka plastik ïa katei ka blei thaw ba kin ïoh ban mane. Ka seng ka la lap ïa kane ka blei thaw hadien ba ki la thmu ban leit ïakynduh ïa u Deputy Commissioner jong ka Tax ha DTO, ha kaba ïakren pat bad u Bah Steve uba dei General Secretary jong ka HNYF. Ha ryngkat ka jingdon lang ruh ki dkhot u la ong ba kumno kine ki bar jylla kiba shu wan ban bylla ban trei ïa kane ka ïing kaba dei ha jrongdur jong ka ophis DTO, hynrei ki ïoh lad ban shna ïa kane ka dur blei thaw jong ki. U la ong ruh ba kane kam dei ka jaka ban pynlong ïa ka kum ka jaka mane jong ki bar jylla, hynrei ka dei ka ophis treikam jong ka sorkar. Na ka liang ka seng ka la pynpaw ruh ka jingbym ïahap halor kane bad ka la buh jingkylli ruh ba hato kine ki ïoh jingbit seh na ka sorkar ban thaw dur blei thaw ha kane ka jaka. Ym tang katta, hynrei ka seng kan sa nang wad jingtip halor kane mano ba wan leh tam. Liang HNYF, ha ka jingshisha ngi wan donkam shane ban ïakynduh ïa u Commissioner of Tax. Te hynrei haba ngi dang ïaid lynti mynta, ngi ïa kata ka dur blei thaw te ba ki buh hynrei te ka pynlyngngoh ïa ngi na kata ka daw ba ha kano rukom ba ki lah ban buh ïa kine ki dur blei thaw ban mane ha kane ka ophis. Long kiwei kiwei ngam tip kin leh kumne. Te long mynta ngi dkhar mynta ngi la ïoh lad bha ban ïaleh katba mon hangne. Te shu kwah tip na ka liang jong ka ophis kaba dei ban peit ïa kane ka area hangne, ha kano rukom ki ïoh jingbit ban buh blei thaw hangtei. Long ka long kaei kaei kaba ym itynnad ha ka liang jong ngi ngi. Te sngewbha na ka liang ka sorkar sngewbha ban ïa peit, ban ïa peit ba ha kano rukom ki ai permission, ha kano rukom, nalor ba ki dei tang ki nongbylla ban buh blei thaw hangtei kam ïahap na ka liang jong ngi. Te tang ita hi nga kwah ban kren. Namar ka mandir ka don. Te ki dei ban leit mane, sha ba dei ban leit mane, ki dei ban wan hangne post office. Kam ïahap hi. Tang ita hi nga kwah ban pynshai. Ka government office, mano ki ïoh kwah ban pynlong ïa ka jaka mane blei jong ki hangne. Kaei kaba don hangne, kaei kaba ki ïoh bor mano kine ki nongtrei hangne ban pynlong jaka mane blei hangne, namar ba ka dei ka government office hangne, kam dei ka jaka mane blei. Wat ngi ki Khasi thaiñ ngim lah ban wan pynlong jingseng hangne. Ani ïoh lehse ki shah ruh ïa kata ngim lah ban pynlyngngoh ïa ngi ka seng ngi ka long ba ngi lyngngoh ba ka dei ka government office ka don namar jaka mane blei. Kata hi. Kane ka blei thaw ka dei jong ki nongtrei hangne ne kumno? Ngim tip. Kata ngim tip. Ngim tip ka dei ka jong ngi, pynlyngngoh ïa ngi. Ka long kam ïahap ka ni di ba trei hangne ma kane ruh ka long ba ngi ïoh buh blei thaw ba mon kam ïahap di. Phi nang wad jingtip ne em ïa kane, phi leit kylli ne em? Em, ngi sa wad jingtip. Sa wad jingtip, sa wad jingtip. Mano ba leh tam ne? Namar kane ka dei ka office. Kam dei ka jaka mane blei thaw. Kam dei ka mandir kane. Jong ngi. Bad ngi wan hangne, ym dei ngi wan ban peit, te ngi wan na kawei ka kam ban ïakynduh Joint Commissioner. Hynrei long ka pynlyngngoh mynta long ngin la poi hangne ngi i pynban ba don da kane ka mandir hangne ka jaka mane blei. Ïoh la shah kylla mandir te ngim lah ban ong ma. Shapoh jaka treikam sorkar sha jrong dei ka mandir te ngim lah pdiang. Ngim lah ban pdiang. Shu sah sang ka jingthnum. Te tang ka jingthnum tang media ruh kam da jingmut. Kane dei ka mala ba katno? Mala ba sha jrong duh jong kane ka last floor. DTO. Ka DTO. Ka DTO ka dei DTO office baroh, tang ba long don jong department, income tax ka don ka jong, mynta jong ka, dang tu. Ka water resource. Water resource ka don ka jong ka jong kan. Ong tip ne ïa dei ïoh kum ïoh order ban ai. Ban buh blei thaw te. Em, ngi shu kyntu ne ban phah weng noh mardor te. Ba da phi ta. Em, mynta te la dei ban weng namar ba la kut te puja. Tang ita hi.